Ha ka akor Khasi naduh kulong kumah ki longshuwa manshuwa jong ngi ki la dep ban saiñdur ïa ka longbriew manbriew jong ngi naduh na la rympei ïa kawei pat ka rukom saiñdur kaba kham don burom kham don akor ha kaba ïadei bad ka longbriew manbriew ha la ïing la sem jong ngi. Bad kata ka dei ka jingkhot ïeit ïano ïano. Nalor ka kyrteng ba ngi kup ngi don kum ka muhor ba la pyndait ha u ne ka briew da ki kmie ki kpa, ki mei kha mei man. Ngi don pat sa kawei ka kyrteng ba la ju khot ïeit ïa u ne ka briew ha kiba bun jait ki kyrteng kiba ngi khot. Ngi lah ban khot ïa ki shynrang da u Bah Bah, u Bah Deng, u Bah Rit, u Bah Nah, Bah Duh ter ter. Katba ïa ki kynthei pat ki Kong Ïeit, Kong Nah, Kong Thei, Duh Duh, kumta ter ter. Bad kiwei kiwei ki jingkhot jong ngi kat kaba ngi ngi sngewtynnat ban khot. Bad da kane ka rukom khot ïeit ka la long kaba paka bha ba la pynithuh ïa ngi ha ïing ha sem, khlem da khot shuh ïa ka kyrteng wat shabar ruh kumjuh. Ki tymmen ki san ki ong wat mlien ban khot da ka kyrteng ïa kiba la heh la san, namar ba ka long kaba ijah burom bad long bieit ha ka rukom ka akor jong ki Khasi jong ngi. Tangba nalor ki kyrteng ba ngi ju khot ïeit ïa ki khun ki kti ha ki ïing ki sem, nga ju ïohsngew pat sa kawei ka kyntien haba ki kmie ki kpa ki ju khot ïa la ki jong ki khun ha ka por ba ki dom bad bitar ïa ki khun. Bad kata ka kyntien kaba ki khot ka long khun ka ksew. Kane ka dei ka kyntien byrthen ki kmie ki kpa ïa la ki khun kiba leh tam sneng ne ki khun shang makia. Don ruh ki kmie ki kpa ha ka por ba ki la kham bitar ki ong, khun ka ksew poh jait poh rati. Namar ïa kane nga shait ïohsngew bun bun sien na ki longkmie longkpa. Hynrei kaei kaba nga mut ban ong, kane lei lei ka kyntien ka nang kham khor, ka nang long kham palat arshah ban ïa kaba ngi ong tang khun ka ksew. Ïa kine ki kyntien nga sdang ban ïohsngew naduh ki kmie ki kpa lane ha kiwei kiwei ruh kumjuh. Kane ka rukom kren ne tiam ïa ki khun da kane ka kyntien ka dei ka jingbakla la kat ka jingbakla. U don uwei u khynnah haba ka kmie jong u ka khot ïa u da u ksew lane khun ka ksew, ma u pat u pynphai ktien kylla da kaba ong phi ruh ka ksew. Lymda kha kata ka ksew, naei un mih pat une u khun ksew. Don bun ki kmie ki kpa kiba pyndonkam ruh ïa ki kyntien ha ka akor kum ka akor ksew, ki da pynïanujor ïa ki khun jong ki bad ka jinglong pohdor jong u ksew. Hato kine ki kyntien ki ïahap mo ha ka rukom sneng lane tiam ïa ki khun? Don ka ktien kaba ong haba u thyrnia u lam u ksai u shu bud, lane ka jip kaba la lam ka trailer ka shu bud nadien. Kata lehse ka lah ban dei ka jingshisha. Lada ka long kumne ka la dep bakla lypa lyngba ka saiñdur ïa ka burom akor ki khun ki kti naduh na rympei. Ha ka jingshisha kum ki kmie ki kpa kim dei than ban shu pashait kulmar ïa la u jong u thylliej khlem wai wai kum kine ki kyntien lane da kiwei pat ki kyntien thaw sha aiur aiur ha khmat ki khun ne ha kiwei kiwei ruh kumjuh. Khamtam eh ha khmat ki khun kiba dang rit, kiba kloi ban sngew bad kiba kloi ban bud ïa kata ka jingleh bad ka jingkren kiba la heh la san. Lada kum ki kmie ki kpa kiba long ki nonghikai kiba kynja mynsiem bad kynja doh, lada kim lah ban hikai ïa ka rukom hikai naduh ka ktien ka thylliej, ka long kaba ma ïa ka pateng ki khun ki kti, khamtam eh ïa ki khunlung rit kiba dang rit. U Myllung H. Elias, uwei na ki nongthoh kot Khasi ba paw, u la kyntu kiar ïa ka ktien ka thylliej na kaba kynme kynpha. Bad u sneng ruh haba phi kren bad kiba rit ne kiba san, pyndonkam barabor da ka kyntien ma phi. Ka jingpyndonkam da ka kyntien phi ka pynpaw ïa ka sur jong ka jingsngewrit ha kaba u nongkren bad uta uba shah shkor u sngewkmen, u sngewburom ïa u nongkren. U Myllung u ban shuh shuh haba phi kren ne jubab ïano ïano, kren da ka sur kaba jem jai, ka ktien kaba jem ban pynduh ïa ka jingbitar. Ka sur kren kaba khor ka long kumba ber da ka bih ïa ka jinglong sham ïa man thma pynban, hynrei ka sur kren kaba jem jai jai ka pynthynda pynpait mat wat ïa u riewmrad kynsha. Ka jingsneng tymmen u Radhon Singh Berry u ong kynmaw dei ban ïa ïeit shipara, wat ïa ong ma me ma pha, wat kren sniew ko hep namar ka long kaba sang. Te lada kum ki kmie ki kpa kim pyni ïa kata ka jinglong, hangno ki khun ki kti ki lah ban bud. Ha ka pyrkhat saiñdur ba jylliew jong ka jingsneng tymmen u Khasi ka shem ba ka ïing hi ka long kata ka shlem saiñdur ïa ka longbriew manbriew, ha kaba ym don da kawei pat ka jaka ban bujli ba dei nangne na ka ïing ba lah ban ïoh shibun ki jinghikai. Bad u ong ruh ha kata, ko pyrsa, ko ïing bad ko khun ko ksiew. Ale shynrang kynthei ngan sneng eh rngiew. Shong khop shiphang peit beit baroh sha nga baroh la ki tin sneng wat ju bakla. Baroh kumne phi long shipara ho, kynmaw ruh ban ïa ïeit lano lano, kumta lada ki kmie ki kpa. Kum ki kmie ki kpa kiba long ki nonghikai ba kongsan ha la rympei lada kim nang ban pdiah ban kren u thylliej ne ïa kano kano ka kam, ha khmat ki khun kiba dang rit lei lei. Khamtam eh ki khunlung kiba dang rit kyrta, kiba ïoh bat bha ïa kaei kaei kaba ki kmie ki kpa ne kiba la heh la san ki hikai. Ym don ka jinghikai kaba kham bha ban pyni da ka kam bad da ka ktien ba ngi kren bad ki nuksa babha kum ki kmie ki kpa ha ki khun ki kti. Kumba ong ka poetry ko mei ko pa da kynmaw bha shuwa ba u thylliej un riew. Wat ong ko khun ko ksew kaba bakla, akor long briew man briew. Te kane ka long ka jingpynshait jingmut ba ngim dei ban pyndonkam thala ïa kane ka bor jong u thylliej. Namar u thylliej hi lada ngi pyndonkam bakla u lah ban wanrah ïa ka thma kham palat ka jingmynsaw ka jingïaïap ban ïa ki tiar thma ba khlaiñ bor ka pyrthei. Khublei shibun.